Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lagasmi. Ni kong yang semua dia benai kulai ke sorkar kabala pentulun iki kam shikmat batu kabala bu ya kena ke search committee apo ka jingalam ka ju chief secretary anwat kita ki Riu Shampang mari ni bu ka tin ke jima ani kita ke expert ko bagala pen pauling ba notification ki Riu Shampang gi beri bakaan ki Riu Shampang gi beri pet ka subject yung ka economics ani ka subject ka keren ni ka yo report ke subject jeng beri ba ka jing don pa tinga nget ban ishania ba ka jing start ka jing chief secretary on identify le ni on wat ki beri ke ba biang ka kum ba jing khu jang ka expert committee hatu hi hang tu haka expert committee hi ka soka ko pen pau kin don ki beri ki betibet ki Riu Shampang ya ka ai ka ta ka biang tinggi su ki company hi din na kata down na kaling kajing sa dawa ya ka sarkar bakan bo ka expert committee kani ka reservation policy ba kan kam ko da tang kam sarkar mo to be nitip ba kindon bon ki private sector ki bandang mi wat ki belami kani ka jela kajing te kani ko dik wi ki benta ka ba ka sarkar kana pan shimkhya ban pet ba kom hakam kom thungkam hakini ki private sector kan ai ga jing mentor ki kon samna gi jing ingim ap hadu ba ka sarkar kan da khot pendai nagaleng ga jing kum ka party hingila rai bangin sa ai ga jing pro sarkar ban kuntu ya ka sarkar ba kan step ya kan ka jing rekam jong ka expert committee khana bala ban pebek no ya kan kam satek bangila da hi ngila keren wat hapo assembly ba kumbagalong hi abangi khi egani ga reception policy kamut bangi ni shukle jingot ta kam sarkar tenri kadi ka policy jung ka sarkar na ta rau ka shong ha education policy jung sarkar kumnu ban punsu tho ha ki bri ki ji ban punrum ha ki bri ki ji egani ka sim banum dei bale ra ni ka kam baru ban diversify no ki ki talents ha ka cap ka bangi la don kam ban diversify ki talents kan bagi ki beri ki sama jing ki oban pentibit ki talent ki bagi dan bat pala ban export ki kita talent ji war sabar ka bumut ba kom thau jam kam de ta kam sarkar kam de ta white collar job ko ngi mo tin hareng ten re de ki kam ki bala ban ai ga jing ki bakra ka kamai ji ka ji ka bakran arang ila ban sarkar kala pan bana ban persenge ya ka thungkam jam ka bangi ni dawa tenrai ka don kataru ni priang ba ban chupen sange be ka thungkam le se kan kata ki samrat buat kam the den mar ta ka sarkar kala pen du no ya ka office memorandum jong ka apo a ba klawan ra da koi ka banginget ba kata ka office memorandum na diga jing khot kam ni sma kan long shu kum hakini kisnem masnem ki ba upai samna wat kam uye kendu ya ki shale selam tingin petet ka ba ka sarkar kale banginget ba ka sarkar kan le ka mari tinga nagaleng ga jing kum ka party nim long negative kan ka kom pakhan nim pakhat sniu kan I pakhat ga bahan man ngila pen snow ba ka sarkar kala singap kala pen senge kan le su tu ban chipin senge be kanum long ko sok tina tarau kila pen kala ya ka office memorandum tinginget ba ka office memorandum ko bathmai bi kimra kan address ka ta ka problem ka ba lami agin kishis na masna kamdon ga jirut lemdangi kalang hi nagaleng ga jingi bat lemda don kita ki priu ki ba pen sok bakla tenre he kani ka kinti ka bamata upai ba ulaya kot bor he ka jing start ka jing Shampang upai ba ari upai ba ba pen som grim la ni bolong analytical bingila no tin reng tengami bakan don gono ka jing arati bingila ban weng ka jing ndai kum hakisnam di bumchwa gi ba upai ba pat kot ka bor ban pen som grim pat long analytical udang shunget ha ka ham saya teng ka jiki ka tuak no andre kini ka jiki ki jing kanang kan ka ban mi si ba nan mi bakan don jing arati bingila ban job dia kini ka jing ele ka jing kum ka party nim ko athan ka buram halade bat nim ko batang kita ki basmo try ki BPP ke ni dan batang ni ko ba ni lasdan ki revolution ba ka bamut ba ka jai beri ke ni dan batang kanung don shu jing so seng kalar ka do ni jing so seng ni la wan kum ka jai beri hanta ka jing kan ka bat de kata ka ba pelong ba ka ni jing ki ka khan kin sami ha ta ka jing kren ba an sala ban pen be
ya kini ki jinge ki bami na kani ka reservation policy ke ba undon ba tre bani kren mo aki sam foi tri kisna te bangi tre bani kren kita ki mat kin sami ang ta jinge kren Ba phila ban mi ha yo ba arden mo nang ong phila ban ben yo ba arden kam le phila ban ben ye ka VPP kam le ta mo mi lam bakla ya ka mat ke wanu bersama persutu bakla ya ka reservation policy mo nomor ba kamdi ta bagai lam bakla kalong ka jing eran di mo pa ba ula start ke nang ong ki pa ba ula ke pa ba yo lo di information ki samla jingi ki yo lo di information ke bangiru yo kamde kum hiki por mucha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information no ye ki information man ta ka don ha ka ti jingi kun samla ka jingi bala nang ula start te kan ka ek ba ni peleran pan pan ye le di bangin kren ye ki bam day ki bam bet ki bam biang tamat persutu bakla pa ba hatulah hi lada phi kwa hi ba phin wo daw ban wo dong lani ban wanra pa da ko ga narrative la be ban keno kundu tenrei menta hi ki pai ba ki babon ki sang ban smutho hadin ba ki I ga jingta jing roster ka chim pentrekam jing roster na du usnam ar puar arjar puar man bangi ni nimpat mo ga klam long emle nimpat kong ka party gidang shumi ini gani bagadi kata ga jing ta jur ka ploni ru bangin sim khia gani kama kamdei ban ong ba kadon kata ga bangi blackmail kata ga ga contain le si ka pa ban yalam bakla lani ka narrative ka pa ki ba persha ki ba sno kotla hakani ga jing job ka jing ni asong em dot por ban persa ni kita nomor nila krensahi ba ka kam sarkar kum bakalong ni klem kren ko bangin thau kam bangin ai kam sarkar ya baro buan su jing ki pai ba kitip ba kam sarkar ka takong rikat ka balai kum mangala kren ka tu sing mo bala dalai kam pulit syaja dalai kam nas syaja dalai kam kai syaja tang syaja ki pos ki la ba ka bahak ka bangin yo kalong ka jing ku ki bri ki sung tho ye kata te hri ga di ka jing persang la sin ka dang gamon tang ban kan tho bangi ni yalam bakla ni kam pak don ka khap ban ong bala ka jingi ni kula bala dala weng ye ka ni ga jingi baro ni kam sarkar kata te kam pak don kanu ka khap ka bo pai ba ni so bo pai ba tik ni ga jingi ki ka jingi